Ka seng Federation of Khasi Jaintia Garo People lane ka FKJGP jong ka Tyrso Circle kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District ka ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ka seng kaba la long ha katei ka sngi Saitjaiñ. Ha kaba la pynbam smai da u General Secretary ka Central Body u Bah LND Lyngdoh, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah Louis Star Lyngdoh uba dei u President ka North Khasi Hills, bynrap bad u Secretary jong ka North Khasi Hills u Bah Shalang Lyngdoh. Ha katei ban pynskhem nongkitkam, palat 60 ngut ki dkhot ka seng ki la wan sakhi lang ha katei ka jingïalang bad kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha, ha kaba ka seng FKJGP Tyrso Circle uba la long President da u Bah Balajit Sten bad la long Secretary da u Bah Hamjngai Kahit. Namar ka jingwan jong phi sha ka seng ka dei ka jingsngewkhia jong phi, ka jingkylla thiah kylla dep ka jong phi. Ka dei na ka daw ba kwah pynlong dkhot. Sports Secretary Princeton, Assistant Sports Secretary Debring Mufti, Cultural Secretary Banshan Sten, Assistant Cultural Secretary Robert Sal Singkli, Publicity Secretary Hellstar Mashli, Advisor Vicky Rangslang, Additional Secretary RS Suphai. Te kyrpad ïa kito kiba kyrpad kata ba phin sngewbha ban wan lang ban ïeng lang. Ngi bud lang ïa kane ka sur bajam. Kum ka jingpynsmai mynta ka sngi ïa phi ban long ki dkhot ba pura jong ka Tyrso. Ngi kum ki dkhot jong ka seng FKJGP Tyrso Circle. Ngi kum ki dkhot jong ka seng FKJGP Tyrso Circle. Da ka mynsiem ka jingsngewthuh bad ba shisha. Da ka mynsiem ka jingsngewthuh bad ba shisha. Bad ka mynsiem tip briew tip Blei. Bad ka mynsiem tip briew tip Blei. Ngi kular ban ïeng. Ngi kular ban ïeng. Skhem. Skhem. Ban shakri hok. Ban shakri hok. Ïa la ka ri. Ïa la ka ri. Bad ka jaitbynriew. Bad ka jaitbynriew. Bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Bad ka jylla hi baroh kawei. Bad lyngba ki por ki jingeh bad jingtynjuh baroh. Bad lyngba ki por ki jingeh bad jingtynjuh baroh. To, naduh mynta ka sngi, da kaba ai khublei kti ka jong nga ïa u President bad u Secretary, na long doh long snam. Naduh mynta ka sngi ha ka seng ri jong ngi FKJGP, ba pyndonkam u Secretary bad President bad ïa phi EC baroh kawei. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Shuwa ban pynkut ïa kane nga sngewbha ban pyrta jam ïa ka ktien ka slogan jong ka seng. Da ka bor rangbah ka jong phi bad ha ki meeting ba nangne shakhmat, duh kynrah lang ïa kane kajuh ka sur, ïa kaba kane ka dei ka slogan ka jong ngi, phin ïa pyrta mynta bad ha kino kino ki meeting nangne shakhmat. Phin long, ngan kren shong, ngan batai shong ngan khmat bad ka long kumne. Mynsiem shynrang, tur shynrang. Phin ïa sngewbha ban ïa phla jam da ka sur rangbah bad ka sur ïeit jaitbynriew jong phi, khnang ba ka shnong ka thaw kan tip ba la pynkha ïa ka Tyrso FKJGP Circle. Mynsiem shynrang! Mynsiem shynrang! Mynsiem shynrang! Mynsiem shynrang! Mynsiem Tyrso. Teng teng, ïoh lehse pynmap sha phi, Central Body, Ri Bhoi, ïoh lehse ki don ki por ba kum ngi sha border area, ki don hi ki por ba hap hi ban haduh u pud ba ngin ïa jrong da kti ruh. Ym ba hooid, ha ka jingïakhlad kumba phi la ïohi ha kine ki por ba la dep. Ka don ka issue border kaba ki briew jong Assam ki leh khynbor ïa ngi. Hato ngi hun mo ban shu ïap ei, ban shu pynleit ei ka snam ha madan khlem pynphai kylleng sha ki. Ngim banse. Ngim banse ban tur shakhmat da ka buit ka bor bad da u khulom, khnang ba ngin lah ban pynïaid beit pynïaid kti ïa kane ka issue border jong ngi kaba ngi dang lah ban shim nangne shakhmat.